House nam bak jala Meghalaya ka kenjo yu maumer ba sun post nam jong ka jingyo ya ka jala ba pura kum ka jingsongu ya kitu ki bladan menta ha ki bandawa yo ya ka jala la ka jong kabala nam hadu menta kata ka hill state movement kabala ki apo kalama non violent direct action da ka ba ki rai ban yele khlamda yo umsnam hadu banda yo ya ka jala la ka jong u Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ningkong u ai kuble ya boro kinoyaki nadu kinong ilam hadu kinong kersian kibidang dan menta hasla partai bat kumju ru ya kitu kibalaklat no kum kadak jingburam ki pateng ki bamenta ki dai bantep bat kumjuru ya ka pateng ka bansawan ukwa ban pensngau shapi namar ba kumbolong menta ki babon ki tip tanglang ba ki khanatang na ki riu teman kumta bantep khamshai ka kanhun kalayo banikren bat way na ki volunteer ka kanhun non violent direct action ubrang don hakamet ka bakoi ka bakia katau dei ba Apul S Mawlong ubasong basa hamolai nang mali Shillong kuman chupentep yapi ba Apul S Mawlong haswa bansoi bat pediang yak khnai tili kimat haswa bandrung hak non violence direct action kum u volunteer udang dap tangkhat khnai snam karta hapo jelam uba Eric Bramri lingdo balaklat no kum unong ilam house nam sa khandai spa repupra tungin ngap ke ka bau nirang ba udon ban yathu sangi khandia kum ka chi pini thu mo shon ju ba be ta ka jing jam jing nga dei ba Apul S Mawlong nga di tiar ho December 2000 nak home guards and civil defense telaya isnam la nyusan snam tam diat tisfang jingle state rum kumu samla to por ke FCLC la form how 1960 tinga rum kin 1965 66 adan khat fra ka isnam de by the time he prepare ya jingle state bangile ban picket aka 13 September ka kandai span ru frang along arway snam te filasoto hi banyele banyo irastet menta nyele banyo tulop baham ke ru kejige bujur ha kejige menta ka ILP ka ne ka tai ka bajuat to tekat ka jela bakan mi thamai hari India kadai ka naki ba tam bakani ka wan ha ka jing ijgai ka jing champang jing ti garang ba winswa bat ba kani ka jing le ka dai bat min sem bat met bat jing jing perkhat ka ba khrau ha kham tam yang ha ki leaders bat kumno ki hikai ngi ki samla banyai na we mau jam shu mau jam banyo ka jela pura kalong ka ba kalong ba sitom ram da dei shisha ba ka yai ka hok bat ka jing tre sitom kumbalong por jungi ka jinge ka long hom ne shwaban poi ki we ki mat balenge le state an ya kran shwai ki jinge ka long ba gim hun ngi rulo man sha san shara ki asamis secara asam namar ka jinge ka long ba ki Assamese people ki kimda Kenya ngi bagi ringkat rata ya ringkat kerdan ki don ka to ka jing so ba ki no sanchar ngi ba sha sanchar ulom bagi jukran hane hang tai ki dakten Assamese yang khasia manu buddu ko khasi ba khasi de bobe te suki pasuki hi office officer kasi nyar undon hang ni hang tai boni maki ministers ke Assamese ka heads department ke Assamese ti kisnoel dia kata ka jing le jing dei ngi jing ni kong ki sno ba ki dei ki first class citizens ngi dei second class te ka don ka jing le siliang ka bobon ke tare ka ba pelong gi bania ong ngi ke ulom ngi don la ka jong ka ten ka thlek ka kom perkhat ka kom em ka kom ngi dei ben yele no namar ki we ri lo ru ki las dang yakhi tu ki por unaka ulu shai te ki di kita ki jing ka long ba kumno kan ban hikai ngi bangi yele ki jing ka long ba ngi hab ban prepare de ban yele daga non violent ufiso wong ba unaka kinya da kalenti violent kemut da kajile ka white ka som ka kali ka suloi ka man rengi ke dang ba jungi ongi nyele da ka jing suk te de ta ka dawla hikai no engi bandon ka discipline ban ko ke dang ba
Banyak dah kelentik ke jingsuk. Tengi samla sudah tu por, dan kroik ke senam, ngar kuih senam, giwen, ngar kuih senam, tak kai, lakwa hitai, mensemi le, tendai kita perlu tahu apa ini. Bada kawai ke stop, dah kawai ke som, dah ka sulai ke man ngim layan, ngim dah niu, ngim long ye. Ki ai kan usaha ki jingjai bobon, jong ka percaya ki hikai ini, tahu kata kaya lah jong. Te hang ta kai ini, hagi meeting ke, hagi jing perlu tahu. Nanti ai ini kita ke juban lak jong ginong tray monsoba barung sende menjal state volunteer kumangi udai IT monsoba. Number 1 to fear God, to obey the leaders, then kibon kijing betha. Bat ban pen kre bang da dei kapor gen ki ban yele ya kan non violent direct action kaba kumbo wei rong ba itu isnem wong ngin ya lempat tang ba lam ktakti. So not non violent mo. Kaba kten khar ki om satyagraha ni dei sekte his to de ka idea ka bo penmi kandi wele independence wanyela ifreng te hangta ki ngai na ka ke posh ko por case step tet sing khot pai ba yai procession long meeting nang ta kawan ke ji tali ka ri bro ko but ki meeting ki bangia syong perkhat ngelut na de baksha ka dut na do ten phareng ong the high and mighty ki bru spa ki bakraw but ki beduk ki besuk nge talimlan ya pel klet ki ya pel ka imlang salang ilong ka way ban yale no state no res ki perta no we oppose congress no maka congress ka sinchar te lor ni ye si sha na ba ya ka ti ki suk ka kalajam kai ni suk men sem we pa ye ki aram yo ngin ya da ki suk bulai do ringkat ki jing doi ko bobon te halor kata man persu tho si por ka sem jing ngi ya lai bat ki nong ya lam nga si kadon we ka por ba lai ba standi siapa mau sondram persu tho pai ba ba ki we rang ba ki ya ki leng no lor hang ne sor te hang ta ka sa ni so tho ba ringi mat banyo e ka bo bha ngia len la de nu ai ba kata ka jing so breu ka jing so kwa banya le da ka bor da ka white ka som shong ngin IT la de kata ka mon ka dai bai jing IT mon so ba shania be hu blai mangi haye ngia dwai ka ri ka si to ko por ka dwai te alor kata ke jing ka long ba so tho yu bobon lang hap tam ki samla an number 2 ka long ba ngim don pisa bobon nghe lốt nó để ban balong meeting ban về song perkhat nghe mi này yeng nghe ya nghe lại bon cái ai kijat tiền rây gì don tăng cái cái jing thu ko long nghe lại sitom cũng ong ki nong ya lam ban yo la ka jalla ngin sha sitom sipor de kata ka jing i ban yo jalla la ka jom ban san sha de ka bawa na ka jingmot jing rang ba ki ba khat ki rang ba hi kum ki jong ba ji swell wala long ambassador ka ri India kum bu ba bring nong yalam ki bakra ko la pass de advocate và SDT ni khol so khon jong ba joy do ba yo ya wala de hot jong ga constitution making body man china constitution of India to ba stanley de wa long minister to ko ba jong ba bring ba yo ka jella pa kirang ba kum ki jong ba repeal kan dia riu crowd persai bara kadang jungi idoni we orang ba wode circle organizer leader jungi district general secretary ka official de ba let bramli lingdo wangi borom dei mau bolong umat pedang ban ka jing shit jungi ka jing khlut jungi uba long unong warna aktien dagirang ba kuno bagen long ginong gibala ban pe thu elade banum ailat ya kata kamala de kan sinsiar ka jing so banga so hanga peman kan yalam seno persotu hangta kai ni ya jai ti hakti poji khileng su thu ba ka jin khrit u kondan ti umano bala bantam lane ui tau pro jabing pada udan hari ki jing bo nong yalam jagan ni ki state pro jabing to por kinong yalam ki i jingai
ubah yai bah khmat man pen long ke jingele ka ba jai jai ki wan shwa jong ba sanli no dong state general secretary ka PLC was so to tip to play pa jong de wa joy ngi tip lot hi de nong seng jong ka balang play ro yo ji kai nang ta kanik idea ka le ru show ba ji swell ula don chati Delhi kum deputy speaker MP berling kong nang ne dia lai igi jingja sibai pagi jaka waka sulai kaman kamonra kalong ko basisya awangi e do ini gisngi de nang ta ki yaslok bha ba ki reorang ba ki setting ipapa jungi udai undong elap teman basan joka balang ublai ilo shaman yaga jela state narasamthia di yo kai manikai ye ki bobon balang dakalenti ke jingsuk but non violent but kumta ni khasi tengi dai ba la kha yang ni la penlong yang ni ubriu wa shifting blay ke jai briu shifting blay ke ba kamai ka hok ke ba yai da kata kedut ka kham jam ban per so tho but ban penlong yang ni ki khon ki samlar wan ka ngo hang tu po don ni em ki bu sha pun bi tak bisa lada ho hatu kingok dem hatu ko por ka jaka ka pisa ka don jaka kai hiang da song ka hok ba ka jing yai be ba chida man sem man lei man be shakatong ki don le se ka tu por ki khasi ki bampat ya sno ba ka jingale hill state balayalam ka FCLC ki ba don ba congress kila don ka position tenrai na ski kilong in minority kidon stang kandiat te kapisa hi hak to ko por lada penbe ki breu ki yo i bet ba ka ne ka dei ban sha phon sha te bat ka ban chat ka la ya ka jai breu ka bangi i mentaru ka kumno ka pisa ka penlem ya ga yenga sem ya Shillong ka tao kumon siya no babe bisa wal ka balang ro ka pait te ka no tama ka jela mo pala bon wala khle ka bisa ka to ko por kam dan jaga bola pen be ka bisa te la ngi la pait da ka la khanyu black sheep haka society ngiu menderi te ka ba ma to ko por ong sha ka no menderi wing kong shalamat ade ka poetry so tham ka im tu ka buong yêu anh không sao là mặt quanh nhong cái put sao yang kita phải tringa sai fikan mau cái góc long pada bani teli bani ki ya ke state te kalau TV kalau ngom ni ngala ai nei lam khmat ba asmi ki sen de become halor ngi kham po ha ka office ka jinga trai kam ne tai ki event to ki ai ki snam te ka ba long initial reason kebobo nang dikajuk menta kiptip dai usnam khang dai spa san nyau san phupra la slam pi tangwa dai tu isnam nga dang rit samla rit himna junga tikila he te ka sam government ka kwa nominate way MDC non tribal ha united khasi and Gender hills hang ta ke samla kirang ba ki ong kai gani Bajoy berkirang ba andai labu itu council nama tajuk ni kirulum men protect your rights and privileges culture language everything tikudu ni non tribal ule cetai kemun nyasai nama tajuk non tribal ada council yai pai ba yai president kena school jalan ba let ba nyota lalu MP nyota khobar nyota aja baping bagi kirang ba alami yang kena student kini men juga tik lahiran bentar kan lah saya lang tu mana opor saya kata idea teka sen meningkong bahasa kawang tiar gas Shillong haki Assam tela kulomar slim position syakem bahabar bahnyuta bawa hoping papa juga kita beri edri tak tahu saya simti wal ikit ya kamu boleh kum teman besan simti kum chairman tu po bela state ngangalong assistant secretary Tilai biset Shillong jail ti snam pelong jing doi is pule na kasam arpulai
itu lut mo the Lord is my shepherd try long amplon ha ta ki bari ko pathai kam tu ai ngo inu channel jo pp1 nyo record ta ka bai number 1 point nang to ka lawan kai ki jinga khla ka jinga so jingai ka sam bat mangi kanang jingai kanang he ka jinga pek madong iwe of course kam dan kai ka ye sho ya dat te dein da ba ka introduce ka Assamese language ka Deu snem baka introduce ka ngan pe record baka long jing pui da ya ki pai bai ba sngap ka introduce ya ke language ka at sau tarik Oktober ka kandai spa nrufo bangin hap kana Assamese tang ta pe kumbai du plia ding da na lor ba adon lupa ka jing ibam ya sngop tanat ban sa ka Assam na sa ka bantan ya keren Assamese Kamut menang Assamese tu mio kam. Kena school habis pulih Assamese te kat bangga Islam tu lah. I number 1 ya kini ka Assamese language official te. Kinya sai po assembly ta ka Assamese lah habis nang pura te. Ka bane nang kan kasi kan pareng along secondary no. Ta hang ta kai ka sedang ka official si ban seng. Ha ka khandai spa hanru pho ya ka all party elders conference APLC. Number 1 kalong banyak leno la kajong kel state ta kami ya janda ta de ke ba pelong banyak hi el state hak jingpun pa ha betul pol ke jingki state ni kampun khasi bani kiwe ne kumnu obo diu khasi 100% diu khasi 100% diu khasi Kedon yang penting nak termal besok alang kata pol bani ki pinda kala klan kene ka ya jingale el state la ito udhar ba start Ulai itu bak ka Sarkar India kaskap. Kyrwoh asang ni kilai iba kari kasi jaintia kemuang ka tu kaya jingruai bengiruai dengan samla mensua. Khasi punar bhoi war doi pai khasi bayar. Melon yatali. Tiu khar ba shong neu bla shong du pot phareng bla long trai nong bla so thu nom mi nang ne bla don ka business don ki yeng paki. Tin doli iba ka Lakhlain sedang I moral support but what financial support why he kempan sebiai wong ngang lagi dai bala syong mangila khala pun hang ni mangila so khasihi ki kharkia badai shisha kata te mangiru yarap kain mangilong kumpi kain la syong ni chano lai tu ai hi te pediang kai wai te banyarap kempan te kata kain tangba ka jing Arab jongki ka Shillong ki I moral support a little bit financial re ka brain ka physical ka everything te dai mangi khosi ki betur ki be mi kirang ba jongi ki lech dali gidon ki kendon ki yong ke fikran gitu ki record hab de pej pi nomor ba ya ong kendon ku no la kambiang ka tho ka dar ti ki record ki melebu kita ke handai points but kasi ba pareng dengan ai kasi mo kiong kum ne fi ni ide shisha ki rewle ki batip rew tu blai kum samla kejele ha to por shisur shidor ki ai ne kendon mo katen pareng ki ong volunteers pledge ten kasi ki ong jubuan lak ki rew trei mon la de ha ka buram ba kalong rinai jo nga la ne ka ngi sain kerteng ngapen pawadan hang ni ya la ka juban lak ban IT ala de kum rew trei mon sobha ha ka jingele klem thombor non violent direct action namar kata ngan sumar tip rew tu blai kendon rom dak ba ko lem ba ka jing tip lem la de fi gide ya ka jing tip lem namar kata ngan sumar tip rew tu blai kendon rom dak ba ko lem ba ka jing tip lem la de one ngan pule lo bro khandai ta number 1 ban duai hala kasngi ban yo bor met bor jabeng bat mon baklan hakaji syakri lagi parari war banyai bat kren hakalenti jing e ke balong ke thmei jo blai hi fi balai ban ken mau bor bakaji le khlem thom bor ka wat ka hok bakaji bet jimut lingba kalenti jong ke jing sha wasau ban len yala ke jing kwa shibet nak benta ka jing gai do upai lang he fair right wak menta tai shibet bobon Wasan, man pen pau ila ka akor ke buram hakmat ulok ne unong syun. Right?
kaman rio ban te la kami la ka jingdom batเป็นทันได้ละเดียวลาได้บัญชาชิตอมลากาเม็ดนี่ได้กามัดของสั้นวิกฤตฮิลาเต้เทกตาจริงตอมนังตาบัสันบันเป็นเป้าละกากอร์กับบุรมหักมัดอุลกในน้องชวนตัวได้ปุเลกับมันเรียกมันองเบียงมันแตะละกำยาละเดีต่อกับมันโยบันเกียร์นักจิงกุมารยงกับตีกับขจัดกับเทียนกับทะเลและนี่กับโดนดบพระบัญญัติบัญญัติอย่างจิงก็จิงแค่ยังกับเม็ดบักมันเสียมบักขันได้บันก็โง่อย่างจิงอลำยังกับเซ็งบักน้องอลำหักจิงแหละพี่กันนี่กี่มัดกี่เป็นลองอย่างงี้บันเอ็มติบเลี้ยวติบเลยบันสมารีกับเม็ดหักกับเอ็มหักกับพัดขัดหักบ้ามหักกับดีบันกิลันเม็ดยี่ได้กิลันเม็ดเอาไอ้ผิวลีดาจังงี้ว่าเบรมตุกปอร์งี้เราก็เหมือนแม่นเดี๋ยวจะลีดางี้กิลันเม็ดมันเป็นลองเอเล็กเป็นลองฟิตหากเม็ดหากมันเสียมันก็จิงมุดจิบัดขัดที่นี่กินดอนกี่บ่เพียงกี่บ้ามันตาหากนี่กิเซ็งตะกบุบรมกี่แกดอนกันดอนน้ำดอนงามเต็มนมารุกะระดับได้กี่รังบ้ากี่บ้างามจะเลี้ยงไปเลยอีชัวก็สิ่งอุบไลสิ่งก็สิ่งอุบเลยก็สิ่งอุบไนที่นี่ได้กินดอนกี่บ้าเตะเองกี่สัมลากี่บ้าดังคลุยกี่บ้าขลันดังอีปุ้ยเนี่ยสั้นใหญ่ที่เบลก็ดอนเพียงเนี่ยว่าเทียนเบลก็เรามีตาก็ไปรับอย่างงี้ก็ดอนเนี่ยปัดกันนูก็จิงชาฮิไกฮัชวาพินตุลไปบ้างเนี่ยจิงชาฮิไกก็ลองบางี้ได้ปาริตง่ายปาริตพวกนักสตูดันบางกลุ่มจงอินนักสนธิอามันเอ็กซ์ไซส์เป็นยัยมันเนะเม็ดเนะพาดที่กี่วันนี้ทุกสัมลากี่บ่าเอ็มอัตการกี่บ่าสมาร์ทเม็ดงี้ได้คลันสำหรับเวลาเอเล่วอลันเทียร์ก็มีไงกี่เวลามันตากี่ละนิวสันตัมกี่เวลา propose เนี่ยตัมรูดันที่ก็ตากี่เวลาเนี่ยเฮียก็ตัวดอร์กี่ตั้งเงี้ยลองกุมนี่กี่เวลาลองบ่ฟีเองอ่ะที่ไล่นังตาที่ก็ย้ายไปถูกไหมก็ได้ก็จริงๆชิมัดพี่ขี้ถูกพอกี่ดอนไปกี่รังบ้ากี่บ้าขวัญกี่รังบ้ากี่บ้าละเป้ากับอินเดียก็บอกอินเดียกันที่กับบุรมยังกี่กับอินเดียบุรมก็กับบุรมที่นั่นตะกดาวก็จะขี้ก็ลองหาตะกดอร์บาเงี้ยชุมีกรุมาร์เดชสุรักคิดประคัดก็ว่างก็เตียนคาสีปากาคิดขันคิดประคัดคิดดูเรียบก็อีเดียเนี่ยมันยังมีก็ลองเนี่ยมันบ่เบียงที่นั่นตะกดาวก็จริงๆแล้วก็ลองติบเรียบติบเลยว่าพี่องเนี่ยบัดกับมันตาบัดกับมันตาเตไงก็จริงอ่ะเละกับว่าก็มาช่วงเนาะเคลื่อนทำมุลาเตยับกับเสียร์บัดยับเลยที่บ้านพี่ก็จริงอ่ะพี่แต่ก็บุบรมขึ้นเดียดบากันใช่กันนี่ก็จริงอ่ะเคลื่อนจะวิวILP ก็จริงอ่ะพี่อยากบอร์ดาร์บางบุญคิดว่ากำลังใจนมาร์กันดักขุดกระชุกขึ้นสันจักนั่งตาคิดตัวอินยังลามาตุกพอคิดอาจารย์เนาะข้ามีอะไรก็ท่องก็ยังฮีจึงฮีก็ลองก็ไม่ใช่ไอ้นุกซากีรังบ้ามันชัวไอ้กันลองกระดิ่งเฮาสกุมกุบะเฮากุบะมันเดียวสกุมอุกุบะustaz kebah lani hukum rendah pitang hukum rendah umi tedam ya ki ong katai mdon ye kala alif tuma kadik napa ka baklan nor kelang buk kapar jai kita jingi lagi jingi kalau kata kedur jai ngidon tang ba kam kelang keluar lumda laya lam kirang ba ki basong thu kai jingi pher bak labak ne khi itu por kiwi kipa kita ai jing kersian ni de dwai ni de tip ya ka lem ya ka lup ni da so tho bat menta teng ke ba kari ka burawai ka tip menta dor bom tip o kile yu kita ai bot san dai ka li tip te tai affair kai